cái này cái chính gia vào số xịn này cái sinh tọ có màn cầm đi nè họ có bọn nhau chứ nhau step cái police cái forest official na po Assam ban ki de ba he jing suba ki wa em ka em ki kari ki wa it today da mana po he ni ta em ka do ji sut ko bakla ki imat ki bat ya ki lai gut ki breu ki ba na ka ne ka snong ki trai snong ki le an lai ki ta ki breu ha kata kami ka jingjia ka ba skusi ka ba ki breu na po Assam ki pratkam da ki tang suloi ban siat pathar ada kata kata siat saungut ki mensim ki ladu hangne bat arngut ki ladu hasta sangut ki ding bana makhalia bat uwei udai bana Assam tengin nakali ka sarkar mariatip yakine te ngilalon ke jika meeting hapo shlong bat chief minister la communicate bat chief minister jang Assam yaki ki jinan kam bat ngan ulang janga ngalawan hangne ban pek yakini ki baro te hakan halor kena jingjia ODC jong ka Western Hills or Institute ka Magistrate Inquiry but ke FIR nak benta kena jingjia le register hapo ka natiang police station but yak in case yakini kiba laklat la de le la stang we wadang shuklat hapo boroto oba kin sang bakin le nak benta ka post mortem ya ka excretia payment nak benta kini kiba laklat nak ka sarkar ka kala ayuban anak ta sanlak but ya ka masaw ka jingjia ka bay sumarki ka sarkar kan sale but ya kijri kichnat ki bayde bakna incident o chief minister jong ka makhlia ba chief minister jong ka Assam kin yakren khnang ba ke ka bakilla bande mar ba kane ka jingjia ba mata kalong ke ka baskusi mar ba ka bamju jia hapo kan ka jaintia jongi ka ba sangut ki nakaliang jengi bat uwei na po Assam laklat hakana ga jingjia tengi nakaliang ka sarkar ni simkia bat ni pa begini ki jingjia ki nyajia hakap khamtam hakap por ka ba ka sarkar kala pengkre bania pembe ya ki pot kisam te tang ka ne ka pa bandong ki jingjia ki ba ki we